Agani ka episode ka bamenta, tungin yak mi. To ladangi poi pada kata ko bakat san hadu ka ba kat kandai kini pada kawan ra da ka wai pada yiki ju hi brio kerteng kani ni pada ka kedau baki tu ki kun chanang isu kila long kinong sensyar ha ki tu ki jaka ki jongki bala penan kam da ka kerteng ki sim kamdei bayar kat pada kat karkom song thu ko jongi kasi ki sim ki badon laki ma ki jongki. Markani kadai be hakatu saudong tu lum sir nei kisong snong kajal benriu idam defi ngan puli kitu mo kini kilong kis iem jong ki khun chenrang u isu ki ba ki khun chenrang u ilphas u khun beningkong u isu u teman sim u omar sim u sifus sim u kenas sim u koras sim u gatam sim u amalek sim kini kilong kis iem ki ba mi na u ilphas ha kari edam bat kini kilong ki khun chenrang ka ada to ladangi sakut chatang hadu untuk khasan kan riu ni syam hungni pada ya kani ke kerteng kora ada khat ka kan riu ukura umdei khun ubami pateng no ilifas henrei u hiar pateng na kani ka kimi ka ahuli bama ti long kum gitu kan long la kardan nang haju teng long karak no ini syatai kan tendrei long ladang ila puli bah itu kerteng ila bang tu te kani kajing penan kam uteman sim umar sim tengi kasih somo de jas sim kata dai da hisin berkhat su nomor kupar no somo de jad oh jen siapa kawan yang sebut jong ada yang somo kita la haba puli kan ni syawalwan ini session mo somo kita lalu kita la jong kahima da kor kom berkhat jong sim sini kan repi mene pi ba Gimana berkat kita? Oh, ini berkat. Tanah warba kini kila adil pa ki bahadin habut kin sami ki pateng ki ban selong kinang sensyar. Kali kadang dijingirin empat pastor, empat ketua session kalau ada pergi kan mau ba u isu. Ulet pan jam aku pa u isak bun alam biji kerku. Tu isak kerku u hadin mula ada biang, mula ada kerku saya cukup deh. Dek sobok kajing kerku u isak mat kerku tu uru bun rai bun mi kita ki. Mi kajuroi kin roi kan. Ki pateng tin roi. Tendrei lo ha kajing dei pada sipara kamu nu jakob no halor ne. Ki kinong ki syakri. Em kajing mi isi em ni apa? Em kata kan nyila da bi keren benda te. Kalong ki kajing bus im huni hatu kan nyerengkat kata kerdan no ki long kis im ki bodon laki hima. Ni kilong tangkum kinong kami sipor. Iki tu ki jaka ki bi kisong snong. Ni kinong sensyar. Setang hadian habut lada kila yemi pada lada kila nang roi kemi shui jaka tikila long kum kinong sensyar tu jaka tu. Kalau nginum minyak dijual. Nomor kadang nang dek jak beliau dengan por bagi ya ni sekarang. Lisap senang kilong no kilong yalam itu senang sensyar. Kesani kritis ia ni. Ti long hang ni las di besang thul pa hang ni bakani ka di ka jingbu khana ka blawan kam hadin ti na kata kadaw sa benrap ti kerteng im hadin ti kerteng kai ti na ka benta jing barang pai thamai ya kan ni ka benta hang ni ki bompat jupai ya ka program derbin ti syukur pa di fi skam na duka episode pad ka ba ningkong jong ka session kanang ba pinum bakalan ti teki barang pet thamai ni he baong kumni teman sim umar sim wat numut ba kini kijat sim tang kata longkan yarap yang ikan kani di office sisir ban mo kani ka khana lawan tho hadien maladam ja pun teling snap let's say lada ngi perkhan ni la ko mangi puli mangi benta ya ka jingja ka jingwan ka gospel hari kasi ngidang shubu ngidang ngi kilong benta ki samlang ta ngidang tip benta ya kula ja na do She's part of such name. Long kata tinggi puli nak history jong Presbyterian Church of Wales kan. Ini kan Welsh Calvinistic Methodist. Tapi kaya ada kan she's part of santam. Henry kaba ingin ya keren ru laring keren sepanjang history jong long stand dah melalat di Krishna Pal. Krishna Chandra Pal. Tahu ke di Krishna Pal tamalong hadin ki wikot pergi bu Chandra ru Krishna Chandra Pal. Long imla lah jadi kayak bentar jong history. Tu kata kadi kayak bentar jong history. Henry ke bade begini pada long kini kide kiba kila ne teh kita jat bang dia. Wi tu kana nak wi pateng nak wi pateng. Ti
Tôi in super diak bikum ta. Mo kan tôi nya jam tu khat nyo. Bat kini kilong ki khun cenderang urewel khun isu unahat sim useras im usyama sim umisa sim kini kilong kis im na urewel ha kari edom. Kini kilong ki khun cenderang ka ba shemat ka tengah u isu. Ti tang khat ha tu ka khat ko khanyu ka shu thu tang kum tu. Hang ni bdia la penan kam na ka ri edom. Kis im na urewel hakari edam kat bah kita ibing pas kamat pada hang tu syong kis im ki bumi hak tu hakari edam ti dapoi tu dekat ke khat pra bat kini kilong ki khun chandang ka ahu libama ka tengah isu uji usim ujalam sim ukura sim kini kilong kis im ki balmi na ka ahu libama ka baka khun u ana hang ni oh ka baka khun ka ana nei em ka khun u ana kan ka tengah isun maka ahuli bama ka di ka tengah jung isu dadak kedau ya ka buka di ka khun kemut ka di ka khun u ana hari ki budak ka ho long ka teng long ka long toko ani isu kata nomor lagi ya yang ni dak ka ana ka tengah isu kemut ka ahuli bama ka di ka nomor yengi ka khamjan ana ka di ka tengah isu bukan di ni ka kani ka tengah jung isu lo nak rekom syang kentin tenrei hang ni dia tenrei undi ulang u ana kan ka khun u ana ka tengah u isu tahun tu long ki kini ki long ki khun cenderang u isu u balong u edom bat kini ki long ki sim jongki ti ni song thu nak rekom bu kentin ha kan ka thum ba kini ki la long ki nong yakmi yakinu ki jaka ki ba ki syong kisa kan ku yang sensyar Jadi halo jang ta kanong rim long kani ka kerdan sim hong ni kamli ke jeli ka bayar ke kamut ki khamret ki jeli namar kata kari edom hadu kanu ka he nga betim to yi jam no istu ka thu ko bod tu ko bayar pateng na usir te ka jingmi hong ni kalong hakani ka jingher pateng ni usir kalong ki dikitraisnong jong ka tu ka jaka ha ka ba u isu bat ki yang kisem ki syong snong ar pede kala benlong namar baki don kini ki jeng shongkha ha kini ki ar no shong kalong ki li shong itu long ki tu kini ki bali shong ki shongkha itu long ku mangila ikro mene tu ka arab san kamu kalau ba langi ong ka shong khle ro kay ha pa ne ta kay longin ong ka shongkha khle ang ta namar ba ki hip bat kini ki hor yo kini nak kaju tengim la ong ngimla banong lum dangi phai biang si tu kilong ki biskhmat ki badan ki kerteng hiar pateng hadin jung nuwa ngasyu ika ka sob hyun ya jadi kalau nong ko khat bar photo terong store nga bleng ong ra shong khle am kai ka bang iam long ha kini session ngula ada kodon ke bentar ke bakran syai hate ba u abraham u pha yu tre ju ban le wa tanga yu isap khun u nak tu kalau ngi tu ban kiar ang shokak le de wa u jokop u ai ke tha ba syai ha yu khun ju au isap u ai ke tha ba syai ha yu jokop khun ju ban chim tengah kita Lagi perakhir para mer. Temu berlai kesong hakle te. Komo kalau pun isu tu ayat isi session ada bersama tu ulai ayat lah. Sekinom kanan kan. Ulai ayat cerita sekinom kanan. Kelami kijing kesong hakle te. Hang ni rong ile se bong ra kesong hakle. Kai ka bong pun ang ba ni ki bapet ni ki long ta te. Ni haban perkhat ma la kan ni kesong hakle ni kan permi iu. Em takin long ta ya ka. Lagi bu da kerteng da kata kentin song hakle. Hatu kan ni song kha gijat beri wefer. Phi long ha kom thau thu cho ngi man ta ta nga shong khai ka bom dei ka kasi ta ka di shong khak le ha dei tin ri phi phai hang ni pa de kini ki mi na ka ju ka thamai ti de ki mi na ka ju ka thamai ti bli la don pa de ki jing khang ba na ka ni ka wi ka khpo long man shong kha ba ka tai tay we de ka kawai ka po pa de taki men kulong kan ya nomor ba kina phai bang sekala nong bakhat arte por bo bleu khot yu abram kamut budak pen kerapang
Kemudian kini baru hot kita ngi puli do mata kita ngi kon ngi jong ter kita udang deng tu thiet unjuk teh tu laju tu Abraham Tak kan long kidang long ngin pe ya kan long ka kata ka jing ya pher ka jing khang ban shong kha ki wei pada kini ki jat bin riu long isim nakar kom perkhat ngi so mi ki pada ki jat bin riu Henry haba ki mi te ki mi na juk ka thamai te ka kat kum ulan yu bang ya kren do machwa bat kan sashai hadin bakani ka jing khang talong namar ba ndei be ki pher kum ka jat bin riu ki pher ko wi na ka wei Henry kan ni kan kami pher na ka jing long to ki la belong ka jat bin riu Henry ha ka bai de bat ka jing ngai jing ngai namar la da langit hau ni ublei bo imot blei sisa te kini ki wei pede to ki la ya la ka jong kelenti ha ka basdang ki la ben ublei bisi uba im beli besisa dari suki pada hak tu kijing tengku hak ni ka jing im ki kumsna jingit no saki wei pada nang plus syur pada to kai srim kum basrim laban na lor utip yu beli wei mo beli sha dari dangri pada saki wei pada ki beli ti long katu namar kani ke ya minta ya kani kalenti jong ka jing ya ringkat bad uni beli wei im ti di halo jong kata kan ngin haban pej ti long inum nyat jobor sya kai ki bangina sya kremtan banong ba kadon kani ki khakhle ko mangi song thu mi benta ti dingia da kata ti long ka long jobor than ya kani man hang ni stores interesting point fi ra fi sampel jong laban lo blangai yu le be tu la shong snong to ko jaka ko shong mu tu ko to ko snong kadan kilala ki jong kom perkhat ko mai te mut ka plus su ai bungai mu upadan kam lang te ha ka jeli jong imta lo bala lai puli ko ba la ngai ko ba ko la ngai to start ti kidang don sigi jing patai nakar kom ngai tan ra te em nginum punya pher kum ta nomor teng kapan kulumar sing mut han ka kan kulumar te nginya bet kum bang ya kren hang ni bagin bot bi ulan bo bet kan mo long kai ki bang ya khmi ha bang ya puli korba ha ni ji ya kren ka program terbin ni mi pusan in khmi hi na kan di kum nu new blay bo em ha pedeng jong kini ki ba jan liat chatai kamut ubu haulan hoi na ka benta ka thong pade ka ba selenet ki bon sopan pa ha ki lenong ki ba kham sedien ha ki umut bonong ha ki kitab ki kham sedien kumno pade na ka ni ka jing ya jan bat u na ka ni ka jing bet bat u ba sopli pade kan ti ya ka jing pen em jing ki briu na ka pom kata klong ka de ben wan hal ha ka jing mut jing perkhat ki jongi lum dang ibu ya kata kemut ngisa kemano nak jing perkhat kum bangi perkhat ha ka jeli jongi ki briu ha ka jing tengku ki jongi ha ki culture ki jongi ti nomor belawan ra akhrin kasi pede long ka ke ba ngi yakren berus kata long hak perkhat jongi kasi nomor teng kimi ki benta ki ba hang ni da ka rung khting kasi pede ngi yo da ki we pede ki jing mut ki ba kordo ringiru ki kersan Hakan ni ke episode ke banwan ngin yakhmi ni kilong kis iem ki balami na ki kenjahor kani ka arkundai balai pho pede kala kelum lot ikti kerteng de jrong man kedo pede kerdan ke jongki lutan iem ushobal iem usibion iem uana iem audition iem user iem audition iem kini kilong kis iem ki balami na ki kenjahor kumba shong ka jinglong iem jongki hakari seir te mnadan ye kilong tanga jingat hu onto te namar bikidan pede kini ki kon contain nang ni ki ba shong kha de ba ki te ki ba mi pateng na u iso te kaya mer kini bara ti andre ki tu kinang sensyar hang niat na usir ki dan hi tidak te kis iem kari edom pe hini pede lawan sedak umai pede mo life way hadu life khandai but kini kilong kita kis iem ki bala sensyar ha kari edam menshua balasan syada usim halor ki khun Israel kani ke dike jingit hu qabla kham hadin kani ha ka bayde kani ka ri edam nomor hadin kisah sensyar ki Israel dai to life ar ubela ukhun ubeor ulasan syar ha kari edam bat ke kerteng kanong ba jong u kalalong din haba